Ngakuha ban ong tang kana ka way. Para lok ba iyet para bangit ba iyet ha kana ka puar. Baka jing sisya hang ne apartheid. Nyem da don than ai ru em ban ong lane ban sarong. Ni don tang kana ka way. Baka ta ka long. Day tang ka jing ai ka jong blay. Ka bang nyem don ai ban sarong hang ne apartheid. The testimony ka jong shimet. Ngaya tu hok ya pi bakam mensyua ki por ki bladap. Ngangam jutip ka ai kata ka jeng pang ka ai kata ka jeng syutom. Ka ai kata ka jeng jenjar. Ka ai ka jeng sosat. Henry 4 slam. Dang tang arsnem. Ngaladai ban tiak Christmas bat New Year. Harobat Hospital. Ndala diagnose ya kamet ke jonga. La lut dikit tes barot la syam. Baka way ni kit kot met. Kipa don hapo juga met ke jonga. Kalaput. Ngakin ditret. Bat ngayam. Bat ngajau mat. Belai ngaong kai kene. Ngam jutip jempang, ngam jutip jeng syutom. Ngapuai hospital. Berkawai ni kita konmet ki jonga. Kalaput. Perngaya tu hok ya pi mensyua ngam ju kampen le jengmut. Ya kata ka jingele ka jingekun ka bag ngi ki briu ngi don. Mensyua ada pi ong yang nga pastor bang asyutom bang jenjar ngaya kun bak atmag badana sepo. Uneu masyaring tip bat sungtu. Ngangam sungtu ya kata ka bapi fikran. Ada ngaingu yo belai bau belai ulah peni kenduk yang ngaya ki briu. Ai ngaya ki briu. Banyak tu yang kamut ayu ban pang ban syutom. Kamut ayu ban yam ban jaumat. Kamut ayu ban trut ya kamau ban trut ya keding. Barangaingu ya belai ngalong postor. Dan reu belai kaladon kepuar. Kau belai ulah tiet dau ternem. Ya kajengim ka jonga. Ngapat krup Ramadan. Ngamlah penpet lagi kemat. Barangaong belai. Ngadeu beriu ujung me. Ya ka ai ka bamemut. Ya ka ai ka bamemakwa. Ya ka ai ka bamemalakot. Ya rap ya nga. Bangan pendon kamhok. Ya ka. Nyim don ne ai apartheid prabangat pu ye. Nyim don ne ai ban nyim don hok ban sarong. Dei tang ka jing ai ka jung blai. Kabang ini don. Hagi jing pang jing stom. Kila ban don ru ki beladai ban keli. Ya ka hok ka jung blai. Don ki bala keli ya ka jing ik ka jung blai. Don ki bala keli adu ya ka jing don ka jung blai. Atau tau blai don na em. Namar kam dai ka masuk ban ya le ban ikun. Man ko ngu bet ya gai ka baga Bible ka ong ya gai ka baga blai yo kwa. Hapdeng jong ka jing pang jing sitom. But don ki por ki bangya bu jing keli wat yo blai. Bu jing keli. Ya ya ka jing it ka jong. Ya bu jing keli ka hok ka jong. Ya bu jing keli. Ya ka bor ka jong. Tendai lok ba iya. Kuak ban ken mau ya ka ne ka kubor. Dan jong ka ne ka jing kun ka jing le ka bangi don. Aki ni kismi. Kalak ban long bangi la im aki sungi ki bakat du. Ka por jong ka jing le ka bakat du jong ka babha bat ka basniu. Ka jing le ka bakat du jong ka babha bat ka basniu. Bat ha ka ni kismi ki bakum ki ne.
tong nom khmi len ti than tang ye ki kamba ki bau blai unai ha ka jing em na ka ying ka sam ka jongi henre ki sngi ki ba khat do u blai u kham khmi len ti ya ka jing ko ngu bat ka jing yai ne namar tang ba yai ne hadu ka bakut uta ken uban like him lok ba ye jonga samla ki ba ye ki jongi ki ni ki sngi ka jing ya khun kam dei ki basuk don ki samla ki jongi tak basngu sun ai ki don na pedang jong ka yeng ka sam ka ba pat ka ba pra ne ka ba kat arliang bara pedang jong ka yeng ka ba kum ka ta kam dei ka basuk ya phi ki samla ban ki ban yeng la ne ban ya namar lada katma kala sedang nadu na ling wiar pe te hang no ke nyin la ban shan ne hang no ke nyin la ban kikli namar hang ta ka don ka jing la ran ka jing ritmen sim ka jing shapting ka jing blau ka jing sausi ka jing kuslai ki umat ka jing sayong bat ki deng pengkiang kat siapa pai Ngosur tok iki samla ki bladai ban he ban san. Lada ka long ha ka yeng ka bakumta. Ka ba ka jing sisya kam dai ka fol ka jongki la pendon ya ki hangta. Ban kwa ban ong yang ngilang baro e kene ka wei. Yang ngi ki bladon la ka jong ka yeng ka sem ki kun ki ti ki bala he ki bala san. Jubab hi mapi ya kene ka jingkli. Ha ba ka yeng kakat arliang manu bakhet yaw so manu bakhet yaw so pi biang pi bit pi biang tam le henry manu bakhet yaw so jingele jong ki samla hagin ki sni kalau ke syutom bat ke bajuat ke perthai ke bakum kane kam dai ke besuk ban kok ngu yau belai kam tambah ke perthai ke bangiem nasya kadiang nasya kamon nasya khmat nasya dian kat siapa pai laker saudong yangi daki tem jong ki jing snobha kam dei ke besuk yangi ki lok samla mano bala bansyan hapdeng jong ka jing ilup ka jing pernai ka jing bang ba ka jing pentame jong ki ai ke baro ke bengidan na ke sni bat ngin ya phelalai wat ki briu ki baken sai ne ki ba koridor ha ka bible ka ba i jong ngiru kilaya kelonteng hang ne David nong ruai ba bangtam jong ka jaj ben Israel ulah kelon deyang ne Samson bala keren menem step u kelon hang ne naya keren nya Solomon tau breu bestat unelete ulasum nadu nakli hadu hakjat tendai ngangu yo blai bakat do ai sngi ki bakut juga jeng iem ka jeng uladai ban yam thang bat ban penmi ya ki kentien riustat ki jeng u ki bau ong vanity of vanities ka jing thala jong ki jing thala kat no tam ya phi bat yang nga ki samla hakini ki sngi naya kerennya kakiat ladang ya poi syata dan kamsyu bade keren bagas ngosen nilai ban yam ban jaunut ban pangnut kum ka balang kum ki breu ba ki badon ka jingket kli ka jing kerni ka jing trei ka bari bat ka badon bor jong ki jingdi ki bala penjot ya ka jing em jong ki samla ka jongi ki ngai kerteng ki drugs
substance abuse. Ni kino kibagi don ngis ngos nei. Ang iet api. Samla ke jongi lani ngi kum kibriu hak jing sisya. Dei bang iwat ye jing sobha hang ne apertai. Henra ke bas ngosi kalong. Bah ke bakut hi. Ngi kelalong terput terpat. Kum ki samla ngi don kedur ke babrio ke belai ula ai hangi. Henry hang ne ngi kelalong terput terpat. Hang ne ngi jot ki jan ki sopti. Badaka buburam. Ngi hap ke patelun. Jai hang ne. Bang sosen ai. Ladon ki parlok ki baiet jonga. Lada pila dei ban poi syadu syasem sniang. Kumba poi kun sarong auria. Lok samla baiet jonga kini ki umat. Tugen ai kertengi ki umat. Jong ke jing snobha. Bat ke jing bang. Jong ke pertai. Beliau khot yang iban kok ngu eu. Rengatip ngitip kamdai ki besok. Kamdai ki besok. Hapedeng ke pertai ke bagiem. Mentah. Kum ki samla lakot yang iban kok ngu yau belai. Hapedeng ki babun ki jeng terwa. Jong ke pertai. Kani ke pertai ke bangkidan ngimtip syuk ya ke ke bakat terwa. Ke terwa ya ke jeng iem ke balai luat ya hoot ten re kamdai syuk tang ke balai luat. Kala dai ke balai lan. Ngamtip ngibut ya no kalak bandong ngibut ya iman ni welkan. Ukraine ni autonomy of the self. Nengibut you Bon Jovi. It's my life. My choice. Nyimnot ban kerentan ni ke samla ke ni ke smi. Piwan batai start le ayu ma pi ke jeng im ke jonga. Kare ka lawai ke jonga. Mdai ma pi barai. Bari mei pas ngusi kimnot ban keren ni ke khon ni ke smi. Namar kiong baka de ke jeng im ke jonga. Mdun mano monoru bad don hok ban batai ya ka.